Aganega Yukirish Bakhuid tangin Dubai Nagabinda Gerald ba Joel Marion non Kalau Nagabinda Kajingoi Jinkia Dubai Nagabinda Iris Mary non Kalau Bain Kasu Kasain Dubai Nagabinda ba Edmund Korba Badega Sngi Ka Mindaka Sngi Spotlight. Sngi jisu nagabinda kanega step ginangai ti ge jing tumu jongi barra baunang kerku kerdo yangi pensle yangi kamdame ya ka inner healing retreat haganega Taïew arpuwe arpuar arpulai tari but baro ki bawan shipmenta ai ka bor jisu kanang seizo hapo jongi vei pai vei ki ba shipmenta ka retreat ni do airo nagabinda ki ba pangi ba shitam but ki jing tumu ba pher ga jongi ha kerteng uppa baro khon baro men suyam Bakhuid ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ but ka jingi jango blai lem bat ka jinga silak jango men same Bakhuid kindon reng kha bat pi baro ko himen ko para tong in sanga support pan map naga binda ki light jangi inang yusno naga jimpule naga kitabi se anong ya dolepa pangidon kham ban kiar na baro ki pop ka jing listing jangi ngidon kham banai burom ya ublai ha ka jingim jangi yaki por bangim ai burom ya ublai ngi ngop age jing suniu bat ngi ya jingai na utrai ban ngi kerlalang ki kun ke ba le haram la tam sneng ya utrai bun sin ha ka jingim jangi le se ha ka jing talat jangi ha ka jing bi jangi ngi la pen so si ya ublai tongin sange sport pan map na ka bindagi lai ki lai jangi baro Katrai jisu map yangi sait kud yangi na bahara ki pop ki bangilale nga pala how blay badan bor baro pade happy ko himen ko para bangilale pop shibun e da ke jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ke jingle pala janga da ke jingle pala janga da ke jingle pala bakrao e janga namar kata nakarpat ya Maria Bakhuid kabayay sa katezoti ya kiangel bakiri kui badi pi ko himen ko para men dawai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nis hine yangi badan dala ma pigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen try kin radu Dubai ngai tie ge jing do moshi meshi me jongi ba unang kerko kardo yangi daga jingi snake ka jongo ge Dubai naga binda ge ner healing retreat Dubai naga binda ge pangi bashitam naga binda baro ki barake ge sngi ka aminda ka sngi bat ge bayale eki exam ba per neki interview ba ka bor jisuna sei so hako apo jongi baro
Ha ke jingisne ba klem kod jame to ya da ya kabalang jame ko trai ngi karpad pad namar ba klem mame ka jinglong bru benyap kan sekelan to ai ba ka jing sumar ba yaine jame kan pin kyar ya ka nagata barro ka ba pin men sao pad kan yalam ya ka sha ka ba pin kya dau trai jang yu Jesus Christ kun jame uba im bad sen sha ring kat bad me ha ka jingelong ka ve jang men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing pulay na kakitabu Isaya. Tos ngap ya kaktian utray, pi kinong sensyar kas Sodom. To syashkor ya kajing hikai ublay jungi, pi kinong Gomora. Ki sat ya lade, ki pen kuot ya lade. Weng no ya kajing sniu ki kam jong pi, nakmat jonga. Ken no ban lek boman. To hikai ban lek baha, to wat ya kahok. To weng ya kajing syak ban ben, to ya da ya ukun swet, to ya sat na kabanta ka riu kun thai. Ale menta, to ngin ya pen ini lang. Utrai uong, la ki pap jong pi ki sao hain, kin sa le kum kayor, la ki sao kerang, kin sa long kum unyu lang bron. Lada pilong ki bakloy, bat ki bako ngu, pin sa yok bam ya usok jong ka kendau. Hendrei lada pi pen bat pi le haram, en samat lut pon ya pi da kawat lam, naba ka sentur utrai hi kalakren. Kaktian jong utrai. Isongo yang le. Samsan pon nombal nyospa life country. Nyospa life country. Dry antifon balai, itu kat nyo katway, kat drill kat nyo. Percaya
Utrai undon reng kat bat pim. Rengkapat Piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kabrama Mekutrai. Ujisu ulakran kumne haki paid ba. Bad halaki sendran. Ki start ain bad ki parisi. Ki shong hakat jungu Moses. Kumda to kongu batole kat yakaba ki ong yapi banle. Henry wat pertu yaki kam junki. Naba ki yalap Henry kimle. Ki kinton ki jinkit ki bakia. Ki ba omla ban kit. Bat ki pen kit yaki haki terpeng junki briu. Kabba maki pat kimpen kia wat yala ishim briakti ban yat tenrong lem. Kile yaki kam junki barra tang ban yo i kibriyo. Namar ki penyal yala ki pilak teri bat ki penhe yaki remyang jain junki. Bat ki id yaki jaka ki babatam ha ki jinkawai. Bat yaki jaka kemat ha ki sinagog. Bat yaki jinko ble ha ki jaka yeo. Bat ben sha kot ki nongi kai haki briu. Henry mapi. Wat kwa ba en kot iepi nongi kai. Naba pidon tang uwe unongi kai, but pi baro koit pi yalong shipara. But what kot upa yano haka perte. Naba pidon tang uwe upa ubadon habani. Lemne wacha ba en kot iepi nongi alam. Naba pidon tang uwe unong yalam. Ukris. Uba krautam napi ulong ushakri jompi. Jar uba pen krau yalade en pentrit. But ya uba pentrit yalade en pen krau. Ka gospel John utrai. Kajing Roya Meko Chris. Kohimen ko para bayid hau trai Jesus Christ. Ngias ngo naka gospel mendaka sngi. U Jisu ukran persha ia ka jinglong jongi parisi. Bat ki sadusi. Bat ki nongyalam jong ka niam ju. Kai ka jingdona jongi. Hoit kawai kalia kidon ka jingtip uble. Kidon jingid uble. Henry ka jingi du ble klam seizo ha ka jingim jonki. Kila long ki bru badon ka jingti pura. Kila sautu bakide ben imkumno. Henry nalor kane ka jingtip u ble bat ka jingi du ble. Kila persyang ban pin krau yalade. Bale ngi mane ya u ble. Bale ngi id ya u ble. Balengi duai ha uble. Balengi kot kerpad ya ujisu. Bangin long kum ujisu ha ka jingem jongi. Bangin long kum uble ha ka jinglong jongi. Bangin yesrim ya uble. Ban leki jingtumu jonga jingtuwai jongi kalong. Bangin don ka jinglong jong uble hapo jongi. Bangin ino ya kieke baro. Kabasniu jang ka jingi naka jingim jongi. Yes ngo naka kitab Isaya nong ya tolopa ka kranchai kadar. Ubala penwandur ya kibriu. Kilas tang ban yang persya ya ubala penban. Kilas tang ban kendait ya unong tau. Kane kalonga jimma ha ka jingim. Suki pasuki kadba ngistang ban he ban san ka jing star jang ka perte. Ngistang ban ngopno ha ka jing pan shoy jang ka perte ban ngistang ban ino ya ubalong ka nongai boringi ubalong ka nongai jingim yangi ubalong ka nongai dur ka dari yangi kane kalong ka jimma kabashir kaitam kabala banjia
kalor kane ka jingma kakti no bala ka karen hangi isaya nung ya tulipa ong ublay ulas ngusip hadu kata yake brio bela ino yake jinglong ublay nanda kilastang ban pidiang yake jinglong janga parte bad lemba kana ke jinglay jangi kila tamsning kikalalong kikun ke balay haram kikalalong kikun auria uno brio kano ka brio bastang ban yad palat ya ka jingid basaizo hapo jangi ngin stang ban id ya ka parte ngin stang ban id ya ki ke baro jang ka parte kai kane kalong ka jingjia ka jia ha ka jingin jangi parsi ka bau jisu ukli na kata ku jisu maham yangi wat num snap ya ka jingi kai henre wat bud ya ka nuksa jingim jangi ki kai ka ba kilale kila pen krau ya lade nakata kada ujisu keren shepam pelakteri nakata kada ujisu ulastang ban keren halor ka jingjrong jongi jain jongi bangada ya ka rukam ya jongi ya ka rukam le jongi ha ka imlang salang kila stang ban wad ya ka burom na ki brio but ki ong hana kilong ki brio jong uble kilong ki ba burom ya uble kilong ki ba id ya uble kilong ki ba shania ha uble kumba mangilong ni kristan bunsin ngimjur don ka jing shania kabatli telan ya ujisu bunsin haba wan ka jinge pat kan stang ban penny ya ka jing long jangi haba wan ka jing tunju pat ngin stang ban penny ya ka jing long jangi ni bunsin ni ngop ni kalalong ki brio basarong bunsin ni hawai ka liang ni long ki ba mane ya ujisu kawai ka liang ni long ki ba duai ha ujisu kawai ka liang ni long ki ba pindem bar ki kam bade ben pindem katkum ka ain ka rol katkum gan niam ka rukam jangi henre kine kie ke barra kabangile man gasngi ha ka jingim jongi company kampau ha ka jingim bam bad ki brio jingim shimet habangi shong marwe ngi sautu kam don jingkala eye ha ka jingim jongi wadlada ngilong ki baduai kam don jingkala ha ka kor jongi kam don jingkala ha ka rukam im jongi bat ki brio kam don jingkala ha ka rukam bangi kren bat ki bahid batoin jongi ha ki inga sem jongi kam don jingkala haba wan kano ka jingtunju ha ka jingim jongi ngishu kongo bet kawai ke liang hayimane ngilong ki barrio balai tentang ngi shait yoi habangi don ki jingya senghe bun ki bri ki wan ki duai ki ruhai ki peni ba ki long ki rio balai henre haba kut pat tak bon sin ha ki jingya senghe ngila ban yoi kat habangi pe ki brio ki le kalam akor ki jakka kentang hakimane man ka por nga shait yoi yakane ngi kawai keliang ngiong ngilong ki barrio balai ngi duai ngi mane ngi burom henre hadin kane ki jingya seng bat ki jing mas Bakhuid bun ki brio ki rung hakim mane lada kapelong ya ki jingya seng habar bat ki rung hakim mane hoit bon don ki brio ki rung hakim mane ban duai don ki brio ki rung hakim mane tang ban shondur Bahad pun sinyo ki brio ki rung imane ka jaka koi jaka kentang ya ke rukam baki shondur kilong bon sin klamakor hakamat ka duwan tenteng don ki brio ki rung hadu shaka jaka kentang jaka koi ki poi shadu shaki tabernacle don ki samla wat ki longkumi longgu paru ki shondur klam akor da kaba perkat baki don hakano ke jaka peit kai ki rung haki mene kalam da don kano ke jingtim burom oblai tentang pilaban yo ki brio hadin baki shondur ki buk kita ki dor jongi haka status ki im ki yang hajan ke tabernacle kumbaki yang hakano ke jaka peit kai ne ki yang hajan ga duan ga dupat kalong ga ba kongsa na ga binda jongi gi sautu hadu katno ka ba kordor ka ba kuit namar uble u penmenda ya ka jingem jongo man gasngi ha ga dupat henre don gi brio ke ba le kalam akor hakamat ka duan hakamat ka tabernacle jongi kalong ga jaka ba shong uble barabor henre kim sautu jisu don haga tabernacle henre ki le
kum ki samla bad bun ki ke baro kane kalongka jinglong kabau jisu peniru kabau krancha pangine ki parisi kilong ki brio ba ong hana kilong ki brio jango bole bat kila long ki nong ikai bat kilong ro ki ba nuksai ki we hakamat ki brio henre haka hari pat kile mar kompom kane kalonga jimma jong bun ki kristan ha kane ka juk kimdon satya jingting burom obale kimdon satya jingi do bale henry kumban pendab ya kan niem ke rukam kile bun ki tamasha ya ke ba long ki ba riu bale ki ba ting burom obale kata ka jinglong ka pau hamalla ka benda jong ka jingim habak pidon hakamat ki bruyu bad habak ki don marwe iki kam ka ba pile marwe shimet ka pau shai kadar hadukat no pilong riu bale hadukat no pitim burong obale tandang iyo iki beri ki rung hayi mane ki elakai ki keren kana ki shad kemen ki lena tong shadong kine baro ki peni hangi ngilong ki kristan arsap bad ujisu peni ikini ki parisi pilong arsap pilong ki beri ba wat burom pilong ki beri ba don ke nam ke burom ha ke jingim henre pimdon eye haka mensiam haka jinglong champi pim shimla roy haka jingedo ble bat ka jing temporam ko himmen ko para haka ne kasngi uji su kot o veringi vai pai vai ballong ki bakham riyo ble bat peni ya kata ka jing riyo ble ham malla ke benta haba pe don bat ki brio haba pe don hakamat ki brio haba pe don marwe baro kane ka peni shai kadar hadukat no ngilong ki bari bale ngi idia utrai ngin duai na binta kane ka jingai hakane ka por jisu bait karko kardo yangi baro karko kardo ya baro kini ki kun ki basnga bat ki puson kini ki tinu bale ai ba kan namban ra ka jing khala ha ka jingim jongi bangin lon shisha kristan ki ba janai ki ba Bakhuid om tang na ka binta ka buram henre na ka binta ka jingit uble hapo jongi penroy ka jing dem burang hapo jongi bangin dupla ban ishirhem yeme en ya ro ya utrai Jesus Christ Shalom lai shalom. Amen. ko himen ko para tongen plai ka jinget ka jongi nganget au blai pa badon bor baro unang tau ka bening bad ka kendo bad have Jesus Christ kun marwe jongu utrai jongi ya ubala puna men sim Bakhuid ya ubala kana ka Maria tesoti ya ubala shalabein popon Dios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu ula kya shaki baya haga sngi ka balai la mi pangan ki baya ula kiu shabene ushang shakamon uplay pa badon bor baro nang taun wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangit ho men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasilo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chik amen Number Laispa Prafusa. Laispa Prafusa.
ya duai ko himen ko para baga jingknia jonga ba jumpi kallang ka ba priang hun ha ublei upa ba don bor ba ro So try pideng jingknya ki ti jongpi nakunta ke jingro ko rom ka jeng chu ke jumta yangi berkalang ko chu baro ko wei to sngo sene ko trai ba lemba jongkini ki jimaya en pen trai kam ha po jongi ya ka jimpen kui jame kaben site kui yangi nagi jing sunio ba kenja pertei but kaben yalam yangi shagi jingai ba kenja bening da u Chris u trai jongim Amen Utrai undon rengka bat pim Ringkai bat piro to kendiu yana ki donut Kintiu yaki shau try tongin aingu ya utrai ublei jongim Kai shong hok bat katei dashisha kalong kaba shong hok bat kabadei kadeiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut Namar melakukum yangi ban ai kangu kadem jongi da ka jinglen lade. Knam ban pindu bor yang ka jing sarong jongi ki nong pop. Bat ban pelong yangi ki nong pertu board ya ka jing spoon jome. Kaba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki baduk. Bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin baki angel kadba ngi penbana da ka ve ka sur ya rom. Haganega por ka bagan tang tam tongin ang IT ka jing tolot babun changi kaba palong yangi banchingai na ujisu bangin dup yo bor such a sin lemba ka jing wan hi ajung men siam Bakhuid ban pin wan dur ya ka jing long ublei ha po jangi bangin dup long ki kun ki bating boram yawu bangin long ki kun ki ba eat yawu baka peni kini ki jing eat ba ka jing ting boram ha ki kam ki jam jangi ha ka khor jangi Dashisha melong Bakhuid katrai kata mei jong ka jing Bakhuid barom. Namar katangi karpad yame topen Bakhuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka bapa yau men siem jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jangi u Jesu Christ. Haga por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upo badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u ong to shim batobam na kane pi barra na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hagaju keruk rukam endala la bam ula shimya ka kuri pada ka baingo biang yame ula yaka halage sentran u ong to shim bat dina ka ne pi barra ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi na ka benda jumpi but na ka benda ki babun na ka benda ka jimma pi ki pop to le ya ka ne ben kan mau yangam Kos nam bakardor jango Chris tapen koi diangi
pen kuid ya kemen siam hadim pen kuid. Pen koi pen kia ya ki bapang ki basyetang. Ya da yang inau bamen na ki kalam. Ka jing maya jong ka jinget. Kata siapa Namar kata, ngikpa pen menta ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu. Ngitarwa habe ko traya upu jang ka jingim, badia ka kuri jang ka jim penim. Ngira aingu aidem, namar mela nyi uyangi ki babit, banyang hakama jame bar ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpad me, bangi ki ba yobinda hakamet bagas nam ukris, nginlong, ki bala pinyatali kawe, da umen siyam Bakhuid. Takan mau ko traya ka balang jame, kabala priyang hasatala kaparte. Pato penjana ya ka haka jingir, rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi. Uvilbat maravenu bishop jangi, pat baru kilindo bat kiriniam. Takan mau lemro ya ki himmen ke para, shinrang bat kinde, ki bala yoti ya da ka bakrmen ya ka jimmi pat. But ya baru ki bala klat no haka jingis ne jamme, top diang ya ki shaga jingshai ka pama jamme. Taïew yang ibarang ikarpadia me, barengkat bat kamaria te sa di Bakhuid, kakami jango balai. Ujasa Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, bat baru kiri kuid, ki bala pensngaba me pateng la pateng. Ngilong ki papit binyo bindale maga jingim bam jikut, bat bangini ro bat pindon buram me, da ukurn jamme, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kalla hame ublayu pa badan bar haga jingelang kawai jangamen siem Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junam la junam Amen. kohimen ko para tongin duwai naga binta ke jing dumu ba per ka jangi ngi duwai ro naga binta ke inner healing retreat haga naga Taïew paka borji sunam pau ba habaro ki ba wanchi menda haga naga retreat kopa jangim ba halani kalong ba Bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindo kumba habani toai yang iminda ka jingbam jangi ka bahala ka Sngi batamap ingi kering khang jangi kumbangi rungi map iga beles new yangi badwa delang yangi shaga jimpen shoy henry the light yangi naka basiniu top light yangi ngi karpat kotrai naga jing sini baro haga jing spoon jame to ai jing suk jing sign haga Sngi jangi knamba daga jingerap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop bangi nyo jingeda naga jing jin jar baro kadbangi dang up kemelendi aga jingarmen Bakhuid but ka jingwan pa jong nong penim jongi o Jesu Christ. Namar ka jongme kalong kaima ka jongme ka bor ka buram junom la junom. Kotrai Jesu Christ. May bala ong haki apostol jome. Ka jingsuk nga happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jongi hendrai ka jinge janga balang jome. But ha ka jing spoon jome. Tai haka ya ka jingsuk but ka jingetali kawe kat kum ka mon jome. Mame uba im pada basensha Junom la junom. Amen. Kajing sugotrai kandon barabo rengkat but pim Rengkat bat dapta kajing itu Kristong ini ingo markelia.
kami ukon lam bra jango blai hakami bakit na ka pop jang ka parte so kita ke bela kos ka jing ka wai jang ukon lam brot Kan raad na orang macam apa maju ko piyeng tuna. en re shong ka ti ba ka men sim jang ka Ya i. Jungi, Yarab Yangi ko Jisu ben impura bat me, Tagabalai Luid Nabara ka jing long arsam Jungi hapo Jungi, Lemba ka jing Padiang Yame Hakane communion Bakhuid communion men siam, Yarab Yangi ko Jisu Panlongi Balai Luid Nabara ka jing snium, Pin Koi Pin Kia Yaki Bapangi Bashitam Napadeng Jungi, Pin Klein boring ya ka jing e Jungi Jisu be, Idon Bod Jait ka jing Talon ka jing Tuna, Jisu be Tam Mame Marway, Melaban Yarab Yangi. Kargo kardo bahro gini ki kon ki bashi menta hagane ki ukrish Bakhuid ki ba kamta me ki bashi menta online abagi nang yo chinga e jingkarku don ki ba pangi bashi tam ki ba tak tia hage jing tia don ki ba duai na binda ki ba tia hage ICU Jesus ben Islam yaki bahro daga chinga e jome ben khalai ni ki Jesus kum Islam ai baga chinga e ke jingkarku jome na man yar halo jangi ben kon yaki automai yaki Ben klein bori ki Sngi ko Jisu ai ka bor jame ka nang trikam haga donur haga met siam jangi hagri ke lema Jisu bet kar ko kardoro ya bara ki kon ke baman naga binda ki ner healing retreat haga ni ka Taïew baki long shisha ki bayra yoman ya ka bo jame hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 la
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko himen ko para. Tongin karpat nagabinda ka jimpen jampura, nagajimpen shitam shi parbaro. Paginang ya bor shushu halar baro ki jing talor jang ida ka jing ay jung Chris. Koppa ubaha bening toy ba ka jing aid ba mela ay hangi hau kun jameu Jesus Chris u himen jangi badda ka leading jaga jing air spoon kan klang hak kito nu jangi tau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga binda ka jing wan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kala duriangi shakinang nur lingka bam ju shang tai ban bet ye kisimbai janga gospel to ai ba ki tu kisimbai kan pin kala dud na shapo ya ka jai pin riu ba dia ka parthe mariang baro kawe ka jing kabi lendi batikana ya ka beneng batimai ba ka parthe batimai haba enda igi bo jogo ba men la bengno kaburom jame kan ting shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jinga nur ya ki tiam jingan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pinsa priang ya ka jingkamen ba jing suk jungudong sius pa jungi satala ka parthe shame ko blay jungi bala karku junam kan long ka burom ba ka jinga ro junam amen koppa jungim ba happening ka long ka pakui ka kapten jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan dau ka ba happening to ai ngi minta ka jimbam jungi ka ba hala ka sngi patama pi ka kan jungi kumbangi rungi map ika belis niyo yangi padwa delam yangi sha ka jimban shoy rai ta plai tingi na ka basniyo Amen. kublai ko Maria ka badap ta ka jinga e utrai don bat pa la kar khoye phan te kinte pala kar khoya usop pho jampa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jong play tu ai na ka binda jongi ginom pop minta da ka por ka jingi ap jongi amen kha burom hau pa de kun amen sim Bakhuid kumba kalalang ka mining kong kum juminta de barabo junam la junam amen tong in ya duai to ai ngi kar part ko trai ba ka jimbam ka ba na ka ne ka mij bakentang kanai khangi ya ka jingroi janga jingim bariu bhalai part ya ka jingerap ba yaine na ka kam jimpinya suk jame dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengkat bat pi. ngu ya ka kli jambi karpade ka jingkar kuna utrai tos ngosne ben ngap ya ka jingur jangi pai jame ko trai but the pin kalain biang ya ka men siem bala thlot jangi ba enda kilayo pidiang ya ka jimap jame kinla ban yai kmen ha ka jingkar ko jame dau Chris utrai jangim blay badan por baran kar ko ya pi upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban pen pana ka kubar ba bhajang utrai da ka jingim ka jompi Isa o Yahweh. Nombar san pundri. Nyero yo try Jesus Christ. Chinam la chinam.